Kubleshibun ya kisamla kibailam ya kani ka program ka pakerpang hakani ka puar ka pementa ai kublei kerpang ya ifada Kilshan Khalpuri ibarongi parish priest jongkala lingkot parish ai kublei rukumju ya ifada Kongji batkumju ya ifada Kongsit Kiblawan ban pensinga nyingi kum da parish hakani ka puar ka pementa ai kublei ya i president secretary Perkidikot Jongka Executive Committee Jongka SACYM Zone 3 ai kublei rukumju ya ki president ki secretary Perkidikot Jongki Seng Samla Catholic nagi riutuli ki parish ki bahab hapo ka Zone 3 ai kublei rukumju ya ki rangba ki longkme Perkham tam EP kum ki kun samla ki belawan na ki parish ki paperoper ki bahab hapo ani ka Zone 3 nagaliang ka jonga nga sun shimine kalat panay kublei kerpang ya ki nongkit kam jonga SACYM Zone 3 bargaju upo ka Seng Samla Catholic Lailingkot parish ki belai bit bankot yanga banganyo ban sakhi yagani ka cultural program bangi sotu ba kani kare ka sngi ka balai barga sngi ka ban penkut yagani ka youth convention ka ba arpsan jong ka Zone 3 bangi scam ba kum kini ki program ki warra de shisha yaga jingejan happening jong pi kum ki kon samla barkonra ka jing yejan ka ba khampam show play Bangiyai Shakri nagaway ka por sa kaway pan. Bangiyai scam bakum kini program kinayla banang penjanay ya kajinglong bakenja mensim kajongi ngajuang nagaway ka por sa kaway pan. Kum kibreo kajingya lenti kajongi hangni asra perthay. Nihabya lingba santali kikerdan. Kata kajinglong kelung shwa kajinglong kena kajinglong samla kajinglong rangba barkadu kajinglong temen bana pedeng kini ki santali ki jingya linti ha kajingem kajongi hane saperthai kapakham ko dor kade kajinglong samla kade kapor kabangirang klan kajingwat jing berkhat kade kapor kebanagaliang kajongi nang la ban pediang ye gegi bathamai aga jingem kajongi henry kaderu kapor kabaki jingpen shoy ki ban lai phojai lai phorukom ki bon ban lin shop aga jingem kajongi bangi so thu ba kum ka jalla gire ka jalla kabalayo ekataganam banong kaway na pedeng ki bakina tam do ya ka jalla hapokari hi barakaway Kebangiyo da shisha bangidon ya ka age group ka ba hapo life snem ka balong ka ba nyopo % ya ka jingbun pa ya hapo ka ni ka jella ka ba i ka jongi barilol ta ka benta bangi so thu ba phi ki kun samla philong shisha ka bor barga ju por ka jingtin ju ru na menta ka jella na mar balai ka lawe jong ka jella ka shonga phi kum ki kun samla Kumlong henne nagaliang jay father parish priest ni magisni kibangi yo da shisang yo don ki kun samla kibalesi sodu jingkermen sodu mensim ya ka jingya linti ka chongki hane slaperthai teng teng kimdon ya ka jingkermen nagamenta kalawe ka jongki henga sokmen shika dei Bahkan ka singi ka pamenta kum ka team jong ka zone ka jong pi Jesus Christ ka jingkermen ka jongi iso thu ba kum kibre ki ba em hane saperthai ngem tip ka ka banjia la shai la ni la shisni namar ka jingem ka jongi kamlong kum ka kot novel le si ka bangin la ban phai
Syakisla ki bakam syadin mengintip ya ke ke banjia ya ki benda ki bakam syadin. Nengi sotu ba wala ngintip ya ke banjia la syai la ni la shisni. Ngidon kam bandan ya kata ke jingek ke baskem. Bangidon ya ublay ba emar ublay ba shisha. Ubadan ya kapelan naga benta ke jingim ke jonga per ke jong pi. Di rol ta ke benta bangi de bandan be ke jingkerman ke baskem. Bangindon ya kata ke jingshania. Bapo ke jam ti ke bastar ke jong u. Naga liang ke jongi ngilong ke jingshai hapo ke emlang ke salang. Bangga kitu jori pi kum ki kun samla. Bapne ilong ki paya ki baskem. Bapela bantai de shisha ya ke emlang ke salang. Pela bantai ya ki shnong ki thao ke bapisa. Bergaju por pela bantai ya ke jelahi berokoi. Nagaliang ke jonga ya kintu ya pi kum ki kun samla. Pi ki samla pilong kalawe ke jingem jong ke palang. Badal ta nongre managaliang ke jonga ya kintu ya pi kum ki kun samla. Bapna elong ki nuksa ki bapha. Hapo ka emlang ka salang pakiwe baro kinbut ya kita kinuksa ibabah ki jongki dan nagaliang ka jonga ngam da kwae ban penjrong ya ka jingkren ka jonga ka ga por ko bomenta ngakit bokit riang bakani ka program ka plane lais ngi kenti adu ka singi ka bomenta ko organize kerpang nagaliang jo zone 3 kana long shisha ka ba job lingba ka jam ti ka jong plane ka pibelale na ka benta ka imlang salang na ka benta ka shnong ka thau na ka benta ka balang khamdam na ka benta ka chait bin riu hi baro ka we hisundan hi claim da pan slam ka khot ya president jong ka SACOM zone 3 ba in ben kup ya ka chan kum ka dak jong ka jing buram jing ye hi bat khamdam ba hilong shisha utau nong yelam ubabha isa Kevin M. William Klaim depan slam ngakot sendan ya i Presiden Jong Kani ka Seng Samla Parish lai lengkot Bai ka jingtap keti na ka benta i nong ikmat jungi Kublai shibunsa na ka benta ki kambabha jong pi papilale na ka benta ka imlang salang Hakajuhi kapur menta ngakot saya i Father Kershan Lang Kharpuri ban pediang ya kani ka jing ai sngobha na kaliang jong ka SACOM zone 3 Kum kadak kecil sungu ya i Father Kershan Subha ya thap di kham jam se Gidon ruhang ni ya i Father Prior Kongsit na po parish penusla sengobha Father banwan banshim ya kini kijing ai sengobha na kaliang ka SACOM zone 3 sengobha ai ka jing kapri na bentai Father ibalawan ban penshgai ya kani ka convention jungi Kublai shibun ya Father barau laingun